Hello friend, mynta ha kane ka video phi ïohi ïa kine ki preview video jong nga bad mynta ha kane nga pyni phi kumno ba phin edit ïa kum kine ki jait edit da kaba pyndonkam ïa u Google ban leh remove BG lane ïa u Chrome browser jong phi ban leh remove BG lane na kino kino ki app editor phi lah ban remove ïa kine ki background jong ki image jong phi bad ban pynchange ki color jong phi. Na kawei ka por sha kawei ka por nga ai khublei ïa phi paralok ha kane ka video ruh nga ai khublei biang ïa phi kumjuh ba phi wan peit ïa kane ka video hapoh une u channel lane hapoh une u content. Hangne ngan pyni ïa phi kumne. Ha kane kawei ka project nga la don na ka bynta ka jong phi ïa kane kawei ka project jong nga, kane ka project 5 kaba nga la dep add ïa kane ka music ba phi ïohi hangne bad ïa ki beat hangne. Bad ïa ngin ïa leit beit, ngan ym bat ïa ka por jong phi, ïa ngin ïa leit beit sha ka tutorial. Nga sngew u shim katdei ïa phi ba phin ïa peit ïa kane ka video naduh ba sdang ba ka dukut khnang ba phi lah ruh ban nang kumno ban edit ïa kum kine ki jait edit. Nga leh ïa kane step by step khnang ba phi ruh phin lah ban follow ïa kine ki step. Ynda la dep ban add ïa kane kawei ka music jong phi hangne, add biang ïa kiwei ki beat kiba phi ïohi hangne. Kine ki beat balei donkam kine ki beat, kine ki beat ki dei ban pynchange ïa ka color jong phi ha kine ki beat. Bad hangne phi hap ban leit ha ine i plus icon kumba phi ïohi hangne. Nangta sa leit ïa kine ki media, add ïa kawei ka photo jong phi kaba phi kwah ban pynchange ïa ka color jong phi. Hangne phi ïohi ba nga wad ïa kane kawei ka photo jong nga ba nga kwah ban pynkylla ïa ka color jong ka kumne. Ïa kane nga hap ban ai fill composition area ïa kane. To sha kane ka photo jong phi kumne bad sa leit ha ine i button ba phi ïohi hangne, sa ai ïa kane ka fill composition area kumba phi ïohi ha ine i bynta kumto. Bad ynda la dep kumto sa add pat de ïa kane kawei kaba phi la dep remove background na ka Google. Ban remove background sa leit beit ha ka Google jong phi, nangta sa thoh hangto remove background mo, thoh remove background, nangta sa leit kato ka remove background, sa thoh sha uto u website remove background ba phi ïohi, nangta sa leit ha kane ka upload image. Ynda phi la dep ha kane ka upload image sa wad ïa ka image jong phi ha ine i bynta, nangta sa ai done hangne, sa download ïa ka ynda ka la dep ban remove ïa phi. Ap beit haduh ba kan da dep ban remove ïa kane, sa download ha ine i button iba phi ïohi. Ynda phi la dep ban download ïa kane sa on pat de hi une u app Alight Motion jong phi kumba phi ïohi kumne. Ynda phi la dep ban download ïa ka sa leit ha kane ka media biang kumne kumba phi ïohi, sa add ïa kane kawei ka photo kaba phi la dep ban download napoh uto u ba phi la dep ban remove background. Add ïa kane, ïa kane pat phi hap ban ai fill composition area kumba nga la ong. Leit ïa ine i lai tylli biang i dot kumne, sa ai fill composition area ïa kane mo. Ai fill composition area ïa kane. Baroh ar kine phi dei ban ai ki shaduh ban da kut beit kumne ka video jong phi. Touch beit ïa kine ki bynta kumba phi ïohi ha ine i bynta kumne ba kan poi sha ka ba kut kumne. Bad ïa kane kawei ruh ai ka sha kaba kut ha ine i bynta kumne. Bad hangne ynda phi la dep kumne, ïa kane kaba phi remove background em, phi hap ban trim ïa ka hapoh jong kine ki beat. Ban trim ïa ka hapoh jong kine ki beat pyndonkam ïa ine i bynta ba phi ïohi hangne mo, ine i bynta ba phi ïohi hangne ba kan poi na uwei u beat sha uwei pat. Touch kumto, ban trim dei ha ine i bynta kumto, peit. Peit. Trim ha ito. Nga ngeit skhem phi nang bad ban follow ïa kine ki step jong nga mo, nga ïaid bad nga da hikai bha ïa kine ki step khnang ba kino kino kiba peit ïa kine ki video kin nang ban edit ïa kum kine ki jait tutorial. Hangne phi hap ban pyndonkam ïa uwei u effect u dei u replace color. Bad phi hap ban add ïa uta da kaba touch ïa kane ka icon jong phi kumne ha ka photo jong phi bad leit ha ine i add effect kumba phi ïohi hangne, sa add ïa u effect hangne, sa search ha ine i jaka search ba phi ïohi hangne, sa thoh ïa u replace color mo. Thoh ïa une u replace color uba phi ïohi hangne, une u replace color, ai ïa une u replace color. Hangne ngi pyndonkam tang uwei une u effect. Ai ïa kane ka standard setting jong u. Hangne ynda phi la dep ban leh kumne, phi hap ban pyndonkam pat de ïa kane ka replace color jong phi ha phi ïohi hangne. Shuwa ba ngan leit sha kine ki setting kiba phi ïohi hangne, nga kwah ban pynshai ïa phi une u replace color ba phi ïohi hangne. Ngan sa pyni ïa phi kumno ban leh bad une u color u dei u color ba thymmai. Na kata ka daw ban replace ki color, leit shuwa ha kane ka replace color kumba phi ïohi hangne, ine i bynta hangne, peit. Ine i bynta hangne, touch beit ha ine i color kumto. Hangne ynda phi la poi hangne, ka pyni ïa phi ïa ine i button iba long kum i waitlam hangne, ine. Touch ïa ine i button iba long kum i waitlam. Nangta sa control ïa kane ka setting jong phi hangne, peit. Control ïa kane ka setting jong phi ha ine i screen ban move ïa une bad ban change ka color jong phi kumne. Peit. Sa move bha ïa ka haduh ba phin da ïohi ba ka la change mo. Hadien ba phi la ïohi ba ka la change kumne, Nangta sa pyndonkam pat de ïa une u color ba phi ïohi ha ine i bynta. Hangne ine i color ba phi ïohi hangne. Ai kane ka new color kumne, sa ai u da une u rong saw. Kumto, sa leh pat de ine i bynta hangne ban pynkhia shuh shuh ïa ka jingdon jong une u color ba phi ïohi hangne, une u rong saw. To sha kane ka bynta kaba phi ïohi hangne, sa move pat de ïa kane kaba phi ïohi hangne. Peit. Move ïa kane ka screen kaba phi ïohi hangne. Ngan ai phi kumto. Bad ynda la dep kumto, sa back pat de ha ine i bynta ba phi ïohi kumne, hangne leit biang ha kane ka effect ba phi ïohi, sa copy ïa une u effect uwei uba don hangne. Leit ha ine i lai tylli i dot, sa copy ïa kane ka effect kaba phi ïohi hangne. Bad ynda phi la dep ban copy ïa kato ka effect, leit ha kane kawei pat ka photo jong phi, to sha kane ka photo jong phi, nangta sa leit ha kane ka add effect kumba phi ïohi hangne, sa leit ine i lai tylli i dot hangne, sa paste ïa uto uwei u effect uba phi la dep ban copy na kato kawei. Hangne pat phi hap ban change u color jong u da kaba pyndonkam ïa kine ki lai tylli ki dot kiba phi ïohi hangne. Nangta sa leit ha kane ka new color kumba phi ïohi hangne. To sa beit ïa kane ka new color, nangta sa ai ka da u rong jyrngam kumne. Lane kino kino ki color kiba phi kwah ban leit. Bad ynda phi la dep kumto, to sa biang ha ine i color ban pynkhia shuh shuh ïa une u color u jong u rong green. Paste ha ine i bynta kumto, sa leh ïa ki step kiba bud ha kine ki lai, ai kane ka color jong phi kumne, sa leh ïa kine i bynta, sa ai ka kumne. Peit. Bad ha kine ki bynta kiba dang sah shakhmat ruh, ai lad ïa nga ngan pyndep tang kane kawei, ngan ai ka da uno uno u color uba nga kwah hangne mo. Control ïa kane ka new color jong phi ha ine i bynta ba phi ïohi. Ba phi ïohi kumto, peit. Ynda phi la dep ban leh ïa kine baroh, hangne phi hap ban add ïa uwei u effect hangne. Leh ine bynta ban poi na uwei u bit sha uwei u bit, add ïa uwei u rectangle hangne ha ine plus icon, ai u da kane ka rectangle. Sa leit ha ine i lai tylli i dot ba phi ïohi hangne, sa ai fill composition area ïa kane, lane phi lah ban ai stretch to the composition area, ar bynta ka shong ka jingkwah jong. Ynda phi la dep ban ai stretch to the composition area kumne, wat ym khuslai ïa une u color ba phi ïohi hangne, ai beit ïa une ruh shaba kut kumne. Peit, hangne phi hap ban ai ïa u kumne, nangta sa trim ha ine i bynta, sa trim ïa u baroh kumne mo. Phi lah ban trim ïa u kumne, ynda la dep ban leh kumne, hangne phi hap ban leh kane ka rectangle, leh kane ka add effect, sa add ïa u effect hangto, sa hangne, sa add ïa u effect ba phi ïohi copy background kumne, ban copy ïa kata ka background kaba phi ïohi nadien. Ai kane ka copy background kumba phi ïohi hangne, bad hangne phi hap ban donkam ïa u zoom blur mo, leh ïa ine add effect, sa add ïa u effect hangne, ba kyrteng u zoom blur. Nga tharai de une u zoom blur mo, ai une u zoom blur, ai une u standard setting jong u. Bad hangne phi hap ban pyndonkam ïa une u zoom blur, ha ine i lai tylli i bynta, buh une uwei u keyframe ha une u strength ba phi ïohi, une u strength, phi lah ban ai une u strength kumto, peit. Ai une u strength kumto, buh une uwei keyframe ba phi ïohi hangto, khñiot beit ïa une keyframe, ai shaba sdang kumto mo, ai naba sdang kumto, leit hangto. Sa ai pat de u zero kumne. Peit. Ynda phi la dep ban ai u kumne, hangne phi hap ban add ïa uwei pat de u exposure gamma hangne, add tang uta, leh ine add effect kumba phi ïohi, sa soi sangte, sa add u effect exposure gamma. Ai ïa kane ka standard setting jong u, leh ïa kine ki lai bynta ki jong u exposure gamma, buh uwei keyframe hangto, ha une u exposure gamma ba phi ïohi. Nangta sa ai une u exposure gamma jong phi kumne. Khñiot beit ïa une u exposure gamma ba phi ïohi, ai naba sdang kumto mo. Ai naba sdang kumto. Ïa une uba ar pat de phi hap ban ai u khyndiat kumne. Peit. Ynda la dep kito, sa back pat de kumne, sa copy pat de ha ine i effect ba phi ïohi, ha ine i lai tylli i dot, sa copy ïa kane ka effect. Nga tharai kane ka tutorial ka long kaba best bha ïa ngi ba ngin follow ïa kine ki step, bad ka long ruh nga tharai kaba shai bha mo. Sa buh beit ïa kine mo. To, leh ine, nangta sa paste ïa kane ka effect kaba phi ïohi kumne. Lada phi kwah ban buh ïa u circle nadien jong katei ka photo jong phi, ka dei ha ine i bynta. Leh kumne, add pat de ïa uwei u circle ba phi ïohi hangne hi, sa add ïa une u circle ba phi ïohi kumne, peit. Ïa une u circle phi hap ban trim ïa u kumto. Trim ïa u hangto. Bad ynda phi la dep ban trim ïa u hangto, ïa une u circle leit hangne ïa color and fill kumba phi ïohi, leit ine i button pynjah ïa u kumto. Ïa ka background ban pynjah ka dei kumto. Nangta sa leit pat de ha ine i border and shadow, sa on ïa une u stroke ba phi ïohi, kumba phi ïohi kumto une u stroke mo. Ïa une u rong stroke phi lah ban leh ïa une u stroke, ai u rong pink kumne. Ngan add ïa phi tang ar bynta hangne. Ai une u stroke haduh ba un da long kumte. Bad ynda la dep u long une ruh, sa leit ha ine i bynta ba phi ïohi hangne, sa ai une u duplicate layer jong une u circle. Ïa une uba hajrong, leit ha ine move and transform. Ha ine i bynta sa ai u kumne. Ai u kumto. Ynda phi la dep ban ai kumto, sa back, sa leit ïa ine i border and shadow, change ka color jong u ha ine i stroke ba phi ïohi hangne, ngan ai da kane ka rong lieh. Peit. Bad ynda phi la dep ban leh kumne, sa copy kine baroh ar kumne, khñiot beit kumne em. Khñiot kumto kumto, buh kurup ïa ki ha ine i bynta ba phi ïohi. Ynda la dep kumto, ha une pat phi hap ban leh ïa u kumne. To sha kane, sa leit ha ine i move and transform ba phi ïohi, leit ha ine i bynta, sa ai u kumto. Ai u hangto wei, buh une keyframe ba phi ïohi, sa khñiot beit ine keyframe, ai kine ba sdang kumto. Hangne pat phi hap ban pynheh ïa u kumne. Hap ban pynheh ïa u kumto. Bad hangne, ha middle jong kine ki keyframe leit hangne ka chart ba phi ïohi, control ïa kane khyndiat kumne. Peit. Bad hangne kaei phi hap ban leh, hangne phi hap ban pyndonkam ïa une u blending and opacity mo. Leit ha ine blending and opacity, buh une wei keyframe ba phi ïohi hangto. Bad ynda la dep hangto, hangne pat phi hap ban ai u zero kumne. Peit. Ai une ruh katto mo. Une ruh ai sa khyndiat hangto. Ynda phi la dep kine baroh, sa back kumne, sa duplicate pat de ïa une u rectangle jong phi. Leit kumto, sa duplicate kumne. San tylli ki bit ngan ai duplicate hangto, ngan ai san tylli hi ïa une. Ai duplicate beit kumto. Wei rah shato em kumne. Bad une uwei ruh rah hangto, uwei u bit ba phi ïohi. Buh beit ïa ki ha ki bit kumne, kumba phi ïohi hangne. Bad ynda phi la dep ban buh ïa kine ki bit, sa rah ïa kine ki photo jong phi baroh hajrong kine ki rectangle kumba phi ïohi hangne. Wei, ar, lai, saw. Hangto ym donkam shuh, ngan delete ïa uto uwei. Ynda la dep kumne, kine ki photo jong phi kiba phi ïohi, ine i rectangle ba phi ïohi hangne jong une u circle, buh group noh ïa ki baroh ha kawei, khnang ba phi lah ban rah ïa ka shapoh kane ka photo jong phi, bad kane ka photo jong phi ka dei ban don hajrong. Khñiot kumne, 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 buh group ïa ki ha ine i bynta kumto. Ynda phi la dep ban leh kato, touch beit ha kane ka group jong phi kumne, sa ai ka kumne mo, ine i blang ba phi ïohi hangne. Ai ka kumto, napoh kine ki photo jong phi, napoh jong kane kaba phi remove background. Peit. Bad ynda phi la dep kine, phi lah ban save ïa kane ka project jong phi ha ine i bynta ba phi ïohi hangne, check bha ïa kane ka quality jong phi hangne, ine i dot ba phi ïohi hangne, check ïa kane quality jong phi, kane ka resolution ai ka 100, 700, ai kane kumto, sa export ïa ka video jong phi. Bad ynda phi la dep ban export ïa kane ka video, ynda la dap kane ka video, wat ym klet ban leit ïa ito i bynta ba phi ïohi hangne, sa save ïa kane ka video jong phi, khnang ba kan poi ïa phi sha ki file manager lane sha ki MX player jong phi. Tang kine ki tutorial paralok, ngin sa ïashem lane ngin sa ïakynduh pat ïa kiwei ki next tutorial jong nga kaba dang pynmih. Khublei shibun ïa phi kaba phi wan peit ïa kane ka video bad ba phi la pynlait por ïa ka por ba kordor jong phi. Ngin sa ïakynduh ïa kiwei ki next tutorial jong nga.